Ka tnat Fisheries ka sorkar jylla ha ka sngi rakhe ïa ka World Fisheries Day ha ka 20 tarik Naiwieng 2021 ha phyllaw office ka Director ka la aiti ïa ki thuk thuk ar shaka ryngkat ki synduk thah sha ki nongrep dohkha khnang ba kin ïoh ban khaïi dohkha. Ïa kine ki thuk thuk ar shaka bad ki synduk thah kiba la tip ha ka ktien nongwei kum ki two wheeler bike with ice box la mang tyngka na ka Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana 2021 ba la pyntreikam da ka sorkar. Ka kynhun u Shillong Mail u Kyrwoh Katiar ka la ïoh ban ïakren bad ki nongïoh myntoi na kane ka skim ba kynthup ïa u Bah Elvis Syiemlieh na Mawsynram, East Khasi Hills District, bad u Bah Shngaiñ Kupar J Syiem na Mawshynrut, West Khasi Hills District. Ki la don arngut ruh na pdeng ki kynthei kiba la mih kyrteng ban ïoh pdiang ïa kane ka jingïarap da ki thuk thuk ar shaka ban khaïi dohkha, kata i Feldalin Sohlang Piaw na Nongstoiñ bad i Osofi Kiri Kharmih na Mawphlang. Ba nga sdang nyngkong ïa kane ka jingprat lynti mo, hynrei ka dei ka jingïalam jong ka association, ka Ri Muliang Fish Farmer Association. Ka jingïalam lynti jong ki, hynrei lyngba ka jingïalam lynti jong ki, hynrei ka dei ka jinglynba ka jingtrei shitom jong nga ruh, ba nga lah ban ïashah, ba nga lah ban trei kham bha mo ïa kata ka jingtrei. Hynrei ki ma ki ruh ki la jied ïa nga ban ïoh ïa kane ka khusnam ba la ai mo na ka aïu, ka office. Namar dei na kata ka daw ba nga lah ban trei te lyngba kane ka jing aïu na kane ka jingïoh kane ka bike, namar ïa kane ka bike u la ai khnang ïa ngi ban trei ban shakri mo, kitu ki box u la ai khnang ban supply ban die ban ei kitu mo. Te ngi ruh ngi kwah ban ngi thrang ban pynïaid ïew ïa kita ki dohkha namar bun shisha ngi shathie ki thaiñ nongkyndong ei kitu. Don hi ki pung ki ei ruh, kita ki dohkha don kiba don ki dohkha tang ba ban die ruh jynjar te ngi shathie. Te lyngba kata ki jingjynjar jong ki te ngi kwah ban ïarap lang ïa kata ban leit die sha ïew sha hat mo. Na ka pung ïa kem ki trai ruh ngin pyrshang ban leit die ma ngi, te mdang kata ki jingtrei shitom jong ki, ban lyngba ki trei shitom jong ngi ruh ka lah ban nang pynkiew pynkiew ka ïa kata ka kam ri dohkha. Namar sha shibun sha ngi ki jingeh namar la im don ki nongdiong namar kitu ki trai ruh ki tieng ka ban kem ban die ïa kitu ki dohkha ruh namar ïoh ki pyut noh. Hynrei lada don ki nongdie, te mut kitu ki trai ki la lah te ban kem kitu ki dohkha, namar ki lah te ban supply kitu ki dohkha ban ri mo, ban die shane shatai sha ïew sha hat mo. Te ka jingmut jong nga ban ïoh ïa kane ka bike te dei lyngba kata ka association kein nga te, namar lyngba ka jingïalam lynti ka association te. Ym dei re ba nga marwei te dei ka association hi ka. Ka association. Ban bam te ka dang duna hi sa. Hynrei ki nongri te ki la bun. Ta ka daw ki kwah ban ïoh ïa kane ka bike khnang ban ïoh ban supply noh shane sha ïew Nongstoiñ sha ei ruh mo, namar shathie sha shnong jong ngi te bun tang ki pung, hynrei ki dang duna pat ban supply ïa kata ki dohkha kein. Ban duna ba bam. Nga dei ka shnong na Pomblang kaba haduh Mawsynram. Bad ngi la ïajan bad ka border Bangladesh. Bad ngi hap ka block Mawsynram. Nga ïa kane ka kam ri dohkha nga la sdang kumba saw snem. Nga la sdang da iwei barit, nga la sdang kam pat da heh ka pung. Te hadien nangta nga ïaid lynti nga trei biang sa kawei ka pung. Nga trei ka pung ngam pat ithuh ïa ki officer hangne, ngam pat ïakynduh. Hadien nangta ynda nga la ïakynduh ïa i Bah Honest ba ngi ju khot ïeit. Te ki la wan peit, ynda la wan peit la sdang ban ai jingïarap ïa nga. Nga khlem don jingïarap nyngkong, nga pynlut na ka pla lajong. Ka mut ngam trei shitom kein lade. Te hadien nangta ynda la ïoh jingïarap nangne, hadien nangta ki ai mynsiem nangne ruh ïa nga. Ynda ïoh mynsiem nangne, ki ai mynsiem nangne kumno ba ngan lah ban rep shuh ïa ki dohkha, ngan pynmih bun ki pung. Nangne ki phah ïa nga shapoh Mawpun, shapoh Ri Bhoi ban leit ïa kata ki training. Te ynda leit hangtai ngi ïoh shibun ki jingmut jingpyrkhat. Ngi ïoh shibun ki jinghikai hangtai hapoh Mawpun. Nga kynmaw ïa i sir ba hikai ngi hangtai. Ki hikai ïa ngi kumno ba phin rep pung, kumno ba phin leit integrated. Hangta kata ka jaka jong nga ruh ka don kaba kham biang ba lehse ngan leit integrated. Hangta ka pung nga la kham pynmih bun ki item shaphang ka rep. Nga la ri ki dohkha, nga buh lai tylli ki pung. Te hadien nangta na ka pung dohkha nga buh sa ki sniang, ki masi, ki mdut, nangta ki syiar, ki blang, bad ngi rep ruh jhur por tlang, por lyiur ngi rep ruh kuba. Te hadien nangta nga ïoh jingmut nangta, hadien nangta pat de nga, hadien nangta la ïoh jingïarap nangne, ka skim nangne, te hadien tu nga ïoh sa iwei i dukan, retail fish outlet. Ba ka office nangne ka ai mynsiem ïa nga. Kumno ba ngan nang lah ban nang pynïar ïa ka kam ri dohkha. Ba ngan nang pynheh khnang ba kane ka kam ri dohkha ki ju ong ïa nga ba ïa mynta baroh na poh jylla jong ngi don kam dohkha na shabar. Te hynrei da kaba ai mynsiem nangne, ki ai mynsiem ïa nga kum u samla ba ngan lah ban nang pynmih shibun ki dohkha na poh ka jylla la jong. Te ki ai kawei ka retail outlet. Retail outlet nang shu dep mynta, nang shu dep shna. Te na retail outlet ka don ka advertisement kaba pynmih ba ka don kane ka skim PMSSY. Don skim PMSSY, la mih advertise nangne nga ïohi. Te nga pyrshang thep ïa kane bad pyrshang thep ïa kane nga kwah ban jied ïa kane ka motorcycle. Ma ki bun ki item hangto, MSY. Te nga jied ka motorcycle nga pyrkhat hangta ba nga la ïoh ka retail outlet, nga da ïoh sa motorcycle, nga la suk ban die ïa ka dohkha. Ngan die ha dukan, lada ngam lah die ha dukan ruh home delivery, kum ki nongwei. Nga lah ban leh ha kino ki jaka, kino ki ïing. Da kaba ka pyrthei contact mynta ka la rit ka pyrthei mo. Ngi shu ai number phone, ngi shu buh number phone. Te lehse kin contact ïa ngi, ngi lah ban leh ai lyngba kane ka motorcycle. Te ka jingïarap ka department ïa ngi nga sngew ka dei jingkyrkhu kaba khraw ïa ngi ki nongrep. Phi ngam lah ban ai khublei ïa ka department. Naduh ki officer ba dei in charge ka block jong ngi, haduh ki officer ba shong Shillong, superintendent, ngam lah ban ai khublei kyrpang ïa i. Bad dei lyngba ka jingai buit ai bor jong i, lyngba ka jingai mynsiem ka jong i ba ngi ruh ngi ïoh ka mynsiem kumno ba ngin nang trei shitom. Te khamtam ka por mynta dei ka por kaba ka kyrduh kam. Ngi kum ki samla ngi kham shitom ban wad kam. Te hadien ba ngi la leit skul leit pule ha jingshisha ngi dei ban peit noh sa ki kam la jong. Nga ai khublei kyrpang ruh ïa i mei i pa ha ïing. Mei i pa ha ïing naduh ba ngi leit skul, hynda nga la pass class 10, ki ju ong ïa ngi kam sorkar da ïoh, te ïoh da ym ïoh ruh me lei. Me bat ka wait baroh u star tang ba me la dep jingpule, me la don ka kyrdan pule, la biang. Me la tip ka thoh, me la tip ka pule, la biang. Ïa kumta ïa ngi. Te ka jingai mynsiem mei pa ruh dei kata ba ngi ïoh mynsiem shaphang ka rep ka riang. Te haduh mynta ruh ngi don ka mynsiem ba ngin long kum ki nongrep beit. Ngi leit hangno hangno ruh ïa lade ngi pynpaw beit ba ngi long kum ki nongrep. Ngim pynpaw ba ngi long kum kita ki briew kiba nang ba stad. Hynrei ngi nang ki stad ha ka pule puthi. Hynrei ha ka kam ngi dei ban jied ka kam hangne hapoh jylla jong ngi kaba dang bun bah ba ngi nang trei kum ki nongrep. Ym dei tang ka rep dohkha, ki bun ki kam ngi dei ban rep. Baroh ki mar rep hangne jong ngi dei, naduh ka rep syiar, naduh ka ri syiar, ka ri sniang ong, ba bun ngi hap demand na kiwei ki state. Hi, ka dohkha ngi demand kiwei ki state. Hynrei da kaba ki samla Khasi jong ngi ngin mih shakhmat ban ïeng ha la jong ki kjat, da kaba ngin trei shitom. Ban kong ngin kam trei shitom na lade. Kam trei shitom ngim ïoh phi shuh ka jingjop. Nga trei shitom nga kam em, nga duh thiah duh dem teng teng nga pyrkhat kumno ba ngan rep dohkha, kumno ba ngan leh kiwei ki kam ki item teng mih shibun ki kam kiba nga pynïoh haduh kane ka por, haduh kane ka khmat mynta ba nga ïoh sa kane ka bai. Hi. Te ngam sngew lah mutdur ba dei kiei baroh lehse ka jingkyrkhu ka long ba U Blei u kyrkhu ïa nga, u pynkynduh ïa nga ki lok ki jong. Ïa kynduh jong nga, ïa lynti jong nga bad ka officer ka long ba mynnyngkong don da uwei u briew ba ïathuhkhana ïa nga. U ong phi la don pung ka artylli kumne, te ka bha ïa phi phin leh kynduh shapoh block. Hi, u ong don ba officer ba peit mynta ka kam ri dohkha, ki in charge ka block jong ngi. Te nga leh kynduh, nga kynduh awareness, nga kynduh awareness, ngi la ïakren, ngi ïakhana, te ma i ruh ki ong, to ngin leit peit shuwa kata ka pung jong phi. Te hadien peit ïa ka pung, te khamtam hadien ba nga ïoh ïa kane ka, te leh rap ïa ka pung, na ka pung ki ai mynsiem ïa nga bad kiwei kiwei item. Te khamtam kane ka bike mynta, kane ka bike ka long ba hadien ba ka mih advertise, mih advertise nga wan kynduh ïa shane. Kynduh ïa shane nga ong nga kwah ban apply ïa kane ka bike. Te ki ong ïa nga phin apply bike, nga ong hooid. Te hynrei da apply kane ka bike nga ïoh mynta, nga sngewkmen ba nga ïoh kane ka bike. Hynrei ka thong jong nga kane ka bike ka long ba na kane ka bike ngan pyndonkam da kaba ngan leit die ka dohkha. Ka dohkha nga la don ka pung la jong. Na ka pung kaba nga ïoh ka dohkha na ka pung la jong ruh ngan thied ïa ki dohkha kiba na ki para marjan. Namar ngi hi border ki bun kiba ri dohkha. Te hynrei ngi shu die local hangto, local products mo, ngi die beit hangto. Te mynta da kaba nga ïoh ïa kane, lehse ngan thied ïa ki dohkha na ki para nongrep bad nga lah ban leit die ha kiwei pat ki shnong ba kham jngai na katu ka ïew ka jong ngi. Ha kane ka sngi rakhe la sam ruh ki khusnam sha ki nongrep dohkha ba pokhmat na ki district bapher bapher, nalor ki khusnam sha ki nongjop, sha ki nongïakob shondur. Ki la don ruh ki dukan ban pyni nam ïa ki dohkha ba im bad kiba la shet ha ka rukom tynrai. Bah Sniawbhalang Dhar, Myntri ba dei khmih ïa ka tnat Fisheries, u la ong ba ka la dei ka por ban pynïasoh ïa ka kam ri dohkha bad ka kam jngohkai pyrthei khnang ban kyntiew shuh shuh ïa ka ïoh ka kot. Kiwei kiba la ïadon lang ki kynthup ïa u Shakil Ahmed, Principal Secretary ka Sorkar Jylla, i Kong Iswanda Laloo, Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District, i Kong I T Lyngdoh Mawlong, Director, lem ki officer bad ki nongtrei ka tnat ha ka jingsakhi lang ki nongrep dohkha na kylleng kylleng. La pynshongkun ïa kane ka sngi da ka jingrwai na ka kynhun Khmih Creative Society. Nga kwah pat ong ïa phi ki nongrit ba don burom jong ngi. Kane ka dei ka sngi jong phi kaba ngi lah ban don burom baroh khoit kum ïa kane ka rangbah shuwa jong nga. Kum u minister jong department nga dap da ka mynsiem kaba sngewsarong haduh katta katta. Mynshuwa mynshuwa nga ju ong ka fisheries department ka dei ka department kaba rit tam. Hynrei lyngba ka jingtrei shitom jong phi nga sngewsarong ban pynpaw ruh phi la rah ïa ka burom jong ka state ka jong ngi bad ka district hi baroh kawei. Hooid nga sngewthuh nga tip ha ka state baroh kawei ngi donkam kumba 27,000 metric tons ha ka shisnem ïa ka dohkha ba ngin bam ha kane ka state ka jong ngi. Hynrei hooid ngim lah ban pynbiang ïa kata ngi tip. Bad nga sngewsarong ban ïathuh ïa phi, phi dei ki fighter, phim duh sngew ïamrem ïa kata. Phi pyrshang ïa lade ban kumno ban pynurlong ïa kata ka jingdonkam jong ka state ka jong ngi. Kane ka dei kawei ka example ha kiwei kiwei ki sector. We should be always the fighter. We should always not be the loser. Lada ngi ïoh 1 kilo 1 ton, katba ngi ïoh ruh ka jong ngi dei ka jong ngi. Ngim dei ban slow down, ngim dei ban slow ïamrem. Ngan ong ïa phi. Bun sien ngin shem ha kino kino ki sector, ha agriculture sector, horticulture sector, ha ka fisheries sector, ha ki liang baroh. Ngi don kata ka mynsiem ba ngi sngew ïamrem namar balei ngim lah ban produce ka best quality. Em don. Ym dei ban long kumta. Nga la pyrkhat khia ryngkat bad ki officer jong nga. Nga kwah ban move one step more from the fisheries department. Nga kwah ban link lang ïa ka fisheries bad ka tourism ha kajuh ka por, whether indirectly or directly. Kam dei shuh ka fisheries tang ban mih dohkha, kan dei ruh ha kawei ka liang, kan dei kum ka ban long noh ka jaka ban pynai kam pynai jam ïa ki samla ka jong ngi.